Hello perlong, saya xin biang yang subscribe YouTube channel cho nga, tại mình ta cái ngiro ngan pen bana biang madon biang ka notice khoai dok kha mo, jingnya kop khoai dok kha kum to, ba la penyai dei ba em dekhar rengkat bar ki perlong, jang I mo, kajaka ke dei hajalan tem lengkin, ke area malem sitai, ipung jang I ba jokin kur kalang, dei sitai mo spa west khasi thrai kane, or east khasi. Siapa is kasih stay mah jangan stay te kedai is kasih hill district oi te la tha te kasih tarik kalong shipau tarik ubenai bapra arjar posau setang kendai sengi kapor cũng mà chủ long be sawai ki jaka nadok kendai beje adok lai beje janmet ka price ka banangkong kedai shipau lak ka baar kedai san lak ka balai kedai arlang te kidon sa khalai teli ki price hang toro ki ba silak ma saneng te kindon ro ki consolation price kumba arpho teli tamba nado ke consolation ka ba price ka ba nangkong ado ka ba shipeu pinya arpho ajar te nomor artelima consolation price dan consolation price A consolation price B tangan itu consolation price A kedai ba ado consolation price ka ba nangkong ado bashpeu pinya arpho hajar the consolation price ba B ban kumang dan ar kategori ma ar bentah te nado ka ba nangkong jong ka consolation price B ado ka ba arpho pinya san hajar te ansim jing theo ye barok jai do khala no gi surwar ka amdan man amsha man sa jing bam kat bom padai ka por khwai nalor kidok karim anthe thamai sa khat ar quintal ha ka ar tarik bena bapra arjar pusau por men step te khat ar quintal si jar ar 4 kilo ma kin the amdan kinong de pandan mut kin sadan kinong de we ne de khniang te kandan ro kalau kidra ka ba lai spa ka wei san spa ar teli te kalau kidra ka ba nangkong ki ba ya nangkong kin ai lai pho hajar ki ba ar ki dan ide san pho hajar ki ba lai ka dai ar pho hajar ka pesau ka dai san hajar ki nomor phone ki te labong te kinde ya tiket kumba ar hajar uwe khwai uwe runwiang te andi tiket lepa ka po ha khandai tering ubna bapra arjar posa sengi shwa sengi khwai ha ka por si beje janmet da u temporary speaker o stiker dan hi kim ar pat ar permanen te an aja ka shang khat ar in si channel ma kumba kia bo bai kumba haki bai ki notice bang hak peni jinga bai no we rawan hawe rawan khat sound si kene ta ki ong khat lai in si channel tamba am dai saruma si sen bala de ki price ki rawan kim dai show ban thut ya ka jing kop khwai do kha ka jing job ka jing ya kop khwai kan ya be se khmat te tang kini hi ngaya ban pulai perlok kan mau ka jaka ka de jaka jalan tem lengkin area malem kapung jong ba jokin kor kalang se is jantia hill ka price ro ka entry price kalong arjar we khwai ma entry barung dengan don ro kalau kidra kan don ro consolation price ar teli ki benta ka we e bat ka bi tere khain total ya kani pisang mula bon tama tibra hado kan ngut ki jing dan kambru jong ki ban la ya ka try tada bi kwa ban khain e ya pe kani video ma ngan sakhai nim ta te kalong spela ka te nyau lak do long khat nyau lak bat ka to khat lai teli sila khat lai lak khat nyau lak ba khat lai lak kalong khat no ba lak khat nyau we are lai sao san plus khat lai we are lai sao san plus nang ta sa kani ka consolation price A kalong si arlang ma si teli ar hajar kalong arlang day R way R lai sao san plus
nang tan seni constellation price B kabar totally ki sanajar long silang CVR san te la long do ka to ma tang ka to hi la long ka la long live hau lai lang ka price ka pisa jo mo barak mo ka long live lai lang te ka long ars hajar uwe khwai ber uwe ron yang ka ma mane te ini pai ka no jing dan kam breu na ini pai ka no jing dan kam breu ka jing dan kam jing breu ka dai si jar rius pa san phungun te dawan ki bru ar hajar ngut kala biang palat mo ti bra ka tharai ka he ka pung do don kam do kan ni ki bru te ka pung tharai ka ba kham he hi dema ki mi thor pa thang ni te tangan ni blog le sibun na phi page video chong ando kun wanong kler ban subscribe na ka por bang yo ki notice ngam kler ban pen banana man ta jong phi te de subscribe ba pin kham nang tip kloi pen khre ya ka por ban le chang ba pin nang ya por ban pen be ki kam ki jam ki jong phi te kule shibun pelong api la pe ka do ko put sengo bahawan nang kulet ban subscribe thank you